Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Sngi hadian bagi Paidbah nong shong shnong nagi jaka bapher jong ka West Khasi Hills haga jingalam jong ka seng hanyotrap National Youth Movement West Khasi Hills kira lektur jaka Ophis jong ka Mepdcl nong Stein Division halor ka jingyo kendet ka jongki ka jing tho na katanat Mepdcl banwan siu no ek bil Leit ki balakot shaki pho hajar ba donru ki ba poilak haga sngi balang jong ka tayo kita ki Paidbah haringkat ki nongkit kam jong ka Hnym kila Leit benda Kynduh bat IT ru ya ka jing tho au Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ban Kynduh ba unshim khyalem ka tiga benta ban pha sange shwa ya ka jing tha bala ai da katnat badai pen la ban kdo hangni bakat kum ka jing tho ya ka ba ka Mepdcl nongstan kala pha shaki kerteng jong ki yeng ban siu ya ka bil Leit ka dei na ka benta ki ba khlem pat siu lut ya ka bil Leit ka ba kila pen kam Henry ki bla dap sha on katuk ane por ya ka boarding bat donru katuk ini ki bedang siu ya ka by boarding Henry kila yo kendet ya ka jing tho na katnat Mepdcl banwan siu no ya ka bil Leit shu haba pet benya ya ka te jing tho ya ka ba ka Mepdcl nongstan kala pha shaki long yeng kala pentep baka donru ka scheme OTS nak benta ki ba shaot ya ka boarding bat ki badan san kilowatt shapo tang nak benta ki DLT bat BPL President ka seng Hnym uba Thailand Lingkhoi West Khasi Hills habe kran shakila pathai khobor hadin ka jing Kynduh UDC ulong bana kalyang jong UDC ula kran shai bah ka bede ba ka jing dawa pha sange anamla ban pen sange Henry hab ban yat bet shakmat Henry ula kular ba un sa tho shakatnat Mepdcl ba omdei ban pha siu RC na ka bai thang boarding ki Paidbah ki ba siu man la ubnai kat bai ki long yeng ba yop dang ya ka te shithi kadai ka kamram jong katnat boarding ba kan pet benya kat ba ki ba saram bat shaot boarding katnat kadai ban pen shai shaki long yeng banadu meno ki saram shu le thuru bana kalyang UDC ukan turu ki Paidbah bakin bu jing khenlang ban la pen shisha habagi siu by boarding mana ubnai kumta na kalyang ki Hnym kalau Kynduh ya katnat boarding bakan shimkya ban penbet yakini kenrum kenram khnang bakanum bu jing ya ka Ophis bat khamtam mi ki Paidbah ki bapenan kam boarding ban halor kanong rim kabala kenrum kenram min ka Sngi ban ya Kynduh batu DC badan burom jung ka distrik ka jungi te nakaliang jungi ngi hajing sia nakaliang jung ka seng ngilakwa ba hapok ka distrik jungi lakumno kat ba ompat yo ya ka jing sai ka ba tikna na pok ka Ophis jung ka tanat boarding jung ka distrik hibro ka wai ngi kwa ba kidei ban persangai shwa Henry hadin bangi layo ban ya Taisan ni bat u DC pat nakaliang jung uru ula pensyayangi ba kamdei ka bor ka batang nang ne dei ka wan biang ka bor ka bana kamsalor sisu te nakaliang jung ula pensay ba ya mentahi kalong ba ban persange umla ban persange Henry kinyai besakmat Henry ka jingyai sakmat kalong ba nakaliang jung ula kular yang ik masengru ba unsa pha ya ka jing tho syaka Ophis badai pej ka tanah boarding ba kini ki Paidbah ki ba jusiu ya ka bil Leit man la ubnai kim dei ban siu arsen ya kata ngilai yo ban ya keren da ka basai bat u DC jongi te kini ki ba siu man la ubnai kim dei shu ban siu arsen bat kini ki longjing ki ba la positi klem pada don gaying klem pada yo ban tanya galat kane pat kadai ka kamram jong ka Ophis bakin pek pat kini ki wei ro ki ba la shaot la duk meno naduk meno Hnym naduk meno katarik naduk meno benai ro baro kini ro kadai ka kamram jong ka Ophis bakin pek pat ki kidai ro ban ayah ka jing pensai ba naduk meno ki la shaot ya galat naduk meno ki saram haduk kadne da karam da ki pho hajar da ki lak kalapoi plus kataro kalong ba ladalong ka bala kaliang jung UDC ru ula pensayangi ba kum ki Paidbah jen lada ki don ka record boro arliang kemud kum ki Paidbah ru kin don ya kata ka record ka ba ki siu man la ubnai plus naka Ophis ru kin don ka record ka ba pura ba nadu kata rik nadu uta ubnai ba ki laot kum ta ki sa saram kumne te lada kata ka record ka biang kemud kadai ka kamram hi au Paidbah bakin siu ndai lada ka record kam biang ban siu pha huri hurai ki sithi kumne klem da don kano ka jing bisai ka ba benia ti kalong ka ka ba bakla bat kalong ka ka ba pensubsi ya ki Paidbah nong sonong jongi hi porok ka wei jong ka distrik te kumta na kaling jongi ru ngila ya keren kumta te kum ka seng ngibu hi ka jing kerman ba khamtam ya ka Ophis ka ba dei pej ya ka tanah boarding jong ka distrik hi porok ka wei ngibu ka jing kerpat ya phi nadu ki nong trai ki officer baro ba pinsim sim kia ya kene ka kam khnang ba kanong mara su kano ka jing na kano ka jing kelumar ya ki Paidbah batada kadang ya ilong kumne
Kadang ya ilong sia ilong kumne dakawa pipai siti kulumar kumne ki Paidbah USA kan poi kapor ba ngi kum ka seng ro ngi hapar khat sani ban sim pada da kawai pat ka senjam.